Uba Vincent H. Pala, Presiden Kameglia Pradesh Congress Committee ulo ong baklamdan kanu kecingilap hak parti nakbenta ka election banjir yu Presiden bertemai ke All India Congress Committee kabalong hak khanyu tri wisau arjar arpuar. Kidan arngut kiba aireng nakbenta ketika kam Presiden bakentup yu Dr. Shashi Tharoor upade khot ke ying dorbar thawain ke Lok Sabha Nathiru Vanan Thapuram bat Malik Arjun Kharge upade nongilam ke liang persa hayeng dorbar thawain Raja Sabha. Uba Palau lo ong ba compare lada uno na pedeng jongki ujob namar ka dehi ka jite lang ka parti Congress lo ong bakum ka parti ka ebe hakamon kit khot banjit kanang bakan long ka bakhuit ka basuba ka result nak banta ka ni election jit president ka AICC kan long hakakat khandai tari urisau arjar par bat ka ni election kan dei hadin arpus nam ba ka Sonia Gandhi kelabat ya ka di kakam hangne Meghalaya namar ba ngikwa bakan long free and fair election ni claim canvas yanon tep ka shong ka mon jong ki delegates te ke babon hi ki delegates ki exercise their own rights ne namar na perkat ba Shashi Tharoor de MP hi ngala tre bad u lai term barak partai ki tu ka jok koro kharkiro u de MP hi ngadon bad u porbolong opposition la tre lang bad u bru biang ba bobit bala ban ya penteli ki barak kidon lagi jong ke quality na kata daw no do Delhi ke la instruction yang bangim dei ban canvas te na kaliang jong nga te mara dep thobut nga klam kan yui nga su ai ka free hand ya kini ki delicate sino ki mon ban thebot te na kerman ba kalong smooth all over India ke dei ban long kum tai na kaliang jong na liang jong PCC te atrai kalong take kalong free and fair mentar sen kumolong mentah ni don sanpo sau kidon ki ba long delegates mensyuaro kila pet parti example kumjong ba Kennedy ki ulde district president mensyua pet telah ki wan lut baro tingi don sanpo sau ta ki jit yo block president ki jit yo treasurer ki jit general secretary ki jit secretary but ki far away delegates ki ong AICC delegates te ki block ki banjit nde mangi banjit ki block ki pha singi te ki jit ki bala man bot ditang gitu ki delegates ki don ki blocks ki ba ki la pha man chuan ki la phet no na ka party te ki don ki block kum ba we artli ki block ka to ko por na mar ki dang sumi kum ka block na konstitusi jong kitu ki MLA maki ki la phet te ko to ko por ti ki klem pha ra te na Delhi ki la apshu ra nim padyo ban organize wa ki don ki ba klem pha ro na te ro ki don ka Congress ka don ka strong foundation mta ki mde kam shong ki Gandhi lane ka shong ka jinge trelang but ki leaders ne ki state ki bafer te ting haba ni don in charge ne working president lane ki president ki basu take ki basu shakri untuk klam full term ka don ka jing itlot rela don par full term ka responsibility ka jingkit kle ka don na train da yo president u biang so kharki ro u de u ba front runner ko malong menta u Tharoor u ba biang tanga try kan sadon ka jing kam tre kam ka seriousness kan sadon jing tre system kan sadon akarman man kan sa don ka jing bahana menta kalawai jong ka party jongi ko malong menta akawai ro ba ka politics ke ting kam shong tang hangi ke Congress ka shong ro ka opposition te I ko molong menta kani ka sarkar menta ro in terms of economy ka fail ba ka economy ka yo kam ka yo jam nang ta ka law and order keleng ka division hapting ki jai bru ki babon tang trai pinda page phala dingi nang ba ban trai la ni trai stom boro kata ka shong arta da ji trai stom ba ji yatli na karman ba kan sudon ka jingkala nam ong ba ka jinghiar ka Congress de na ka Gandhi na mar ba ka por ka Sonia ka long president ngila yo artam ban sinsar te ka jinghiar nga trai ka wehi ka jing chapen be kibrio ka Hindu Muslim ka jing chapen be kibrio ndre ka jing chapen be kila ban chapen be chisen arsen ndre bon sen temlar pan be kibrio ultimately hi ka de ka chongsuk choksang ka yo kam ka yo jam kata ke de ke badon kam bat kerkom sinsar kasuk ka sinsar kadar ka no kerkom kibru kiok mentoy kum bagalong menta pi ka unemployment rate ka lakyu hadok kata first time in history jong ka India kumjoro habade ya ka poverty level
kidang mi ka record naka arspa sipo ke India ka de ka wene kiba shadin ba akaliang ka party level ka hangka we are next to Pakistan and Bangladesh BPK ka India ka yok ka kot ka lahir ba mensua ka below poverty level ka porman hansing ki labon kiba naka BPL lara saka APL rementai tiki kror ki lahir piang taka jingduk hangde Meghalaya lani keleng-keleng ka ri India ka lahir tengah try al-Kibriu ki have decide himde kata ka Hindu Muslim lene kata ka niam tengah try ka ba ka kata hi ka de ka yok ka kot jong Kibriu ka yok kami jam tengah don jing artetin ba Kibriu kin sedon ka jing perkat ka ba da kumboi pat kini gidon laga ngar lai tre ba ki menta ka sansnem gidon laga jong ka plus point gidon laga jong ka minus point kum Kibriu la de ngal ni phiru gidon laga don ka jing duna hang ni hamtai kawai utharuru de bala poi barok keling perteban keren tu bit haka keren pareng tu bit haka ayu andre wat na kerelaro uklam yo imat ka support ka babiang tengah try kata kawai ka dau ka ba ngamnut raban ong poi sa kathong de poi sa kathong ka ba aru kharkeru la long MLA deki bonsnem la long MLA palat de ka life hostnem ba ka jo opor la long MP menta la hostnem la long leader opposition apa state lajong lalong leader opposition haka Lok Sabha mentau long leader opposition haka Rajya Sabha ubila long season ba ubala tipru ban yatrelang rangkat babon ki senior leaders yung ki don batu tengah in da job ukhar kiro ka biang hi da job utharur ki don lagi jong hi ki jing mentau jong ki tengah klam artetin ba da job mano ro ngatrai ka jing kelagan don ba kanam don kata ka jing ya pa ya prah po ka parti jong hi kata bahasa kena ngamnur ban ong re kat kum ke instructions ngaman kini badon meeting ki khot ingi ki la ong ingi ba mde ban don kata ka madam rongai kendo hi rohul ngai kendo hi kong collection ke de balong free and fair ki da ai ngi de jing tho ki da ai ngi jing tho ba kum nga kumu presiden ngamde ban kan basino ino ha ko jo por kumu general secretary jong ka parti ne kini ki badon ka nu babat ka nu kam kim de ban involve tenginang ni ngi babon hiba pej akan ni kam election kide ki samla kina ki long ki youth ki bomdon kata ka jing arsap ino ta kata ka jing ong ka jing kena pinam light la don hang no ro andre ngi klam yo kata ki instruction sabade ban tab yo ta ni ta ki ong be chong ka jing start chong ki delegates chong ka jing start chong ki nong me kmat na ka tu ka area ba ki advice ki yakran tam try ba kata ka don ka jing kena ta pim light hang ni hang tai ka perception ka don hoj ke jing sisha ka ba ki babon hi ki senior leaders ki babon ki don bat kharki re ka politics pimlar ban ong namar ba ki leaders phila ban yo baro ki leaders re phila ban yo ki voters ro teng ka jai le ne phila nda yo ki leaders phila ban yo the right leaders we make kada more votes also but too early to ban ong hi ba kan don ki instructions na po kan thi family kam don ro kom kata